ngay kublai pi wei perlok jonga akan kapor bat kane kadika video kabaning kong jonga hune usnem arajar phun rio te philayat kumba arsngi temta kadai artarik kadai kajan mit artarik ngaring ya kane ka video khnang nam ta jong pi ki perlok ki views ki subscribe ki like ki comment ki jong pi bat ngai kublai snem thamai besuk ba comment ya pi bat ngadon ban wara pi ba pilayo ihi hakine ki por ba hakine ki sngi ki baladep ba kajing mi pau jong iba pol leng do ki ba kren chapang ka WPP ba iong ba kumweriong kal jong ka WPP kan be kan kni ya kabor sinsyar usne marajar popra nadu ki ministeru ki ui ya kata pilayo i ter ya ki meeting ki baper ki bapenjoin dikot baper jong ki steng baper mereka WPP kampadon kum kata namar ba kapor election kampadai mereka wei pat kiseng kilayami syakmat kumno ban join kumno ban penskem ya kinong kitkam kum ta ter bat kinong rung haka WPP kimpadon pimpat yoi ya kita kibarung syaka WPP nrei kibarung syaki wei ki parti kum ke NPP bat kiwei ru kila sedang namar ku arajar pu prau dang slem tadang arajar pun riu sakumba arsnem tamai te thrai kane ka jingkren jong iba pol tip ka penting persmit na ka benta jong kine hakano korukom umut bat balai Ukraine ya kane ka jingkren nrenga kwa ya pi ki pajba jong kabri nyo trap ba pinia komen shano pin kamno mensim ha kini kipor ki ban sawan namar kapor kampat dei nrenga Ukraine ya kane namar ba ngayu i hakilat pathai kubor bau pol Ukraine ya kini ki kentin bat ladang apek ngai artatin ru ya ka jingkren jong u tip pula suthu ya kata ka jingbe kali lane pula suthu ya ka ero ngam suthu namar ba kamtam politik ladang sngap ngim suthu suthau ngi kum kiriu pajba dei bangi ya sya ya no laning syan ya no laning ngi don jing ya dei barno nrei ngi Ukraine ya kane nakai kadau bai ba pol Ukraine ya kane ka jingkren ka jong i te ladanga i haki social media kum iba preston tensong kum iba snu halang dahar iong bangin penjoin ya ki dekot jong ka WPP bakila join ke NPP bat iba preston ru haba ikren seno stoni iong ba ngidei ban ya krisyan ya ke NPP haw arajar phupra kapada dei kata ka por ban ya lap election ndrei kila keren ya kini ki kentin tip kisngeu ba ki artatin lane kisngeu kumno halor kane ka jinglong jingman te ngakerpat ye pi ki paj ba up ka briu yo trap sngo ba komen hapo komen jonga kai ka ba pisngeu ban hato pi kumno ka WPP katre ya ka ba bakla lane katre ya ka ba bha bat pen komen ya ka NPP ru hato ka jingle bha ka jongka ka sei ya ki surok kumta ter ya ki development te ngi ki pa ka bri unyu trap hapo me khlaya ngi dei ban ya komen baro bat ngi dei ban share lem ya kane ka video ka jonga khnang bakan poi syaboro ki pajba jong ka bri unyu trap khnang bakin tip na ka kadau ki penmi kini ki kentien bat hakano korkom trekam jong ka NPP namar menta kilayo sensyar hapo ka jala ka jongi la kumba artem ngala banong ban balai kidang artatin balai kidang syapting ya ka WPP kadang mi meno hato pajba jong ka bri nyo trap u support ya ka WPP lane udang support ya ki wei ru ki political party nakali yang kajonga ngamdon bangan yau yano nrei ngasukwa jingtip na kipaj pa kabri nyo trap
Yano Pinshania Hakane Kakanti Lada Pipek Yaki Development Bat Yaki Jingle Jongka NPP Kilong Kiba Biang Kiba Bha Bat Penbha Bat Nakar Kom Kren Kajongki Bat Kakam Kajongki Ro Nrei Nasukwa Banbu Jingkli Upaj Ba Baropa Kawi Pipi Ngasat Yoi Ba Habaki Kren Ya Kawi Pipi Ki Ong Ba Kidei Tang Kinong Hala Surok Klem Ki Kam Te Kata Kadau Yang Ba Ngasale Ya Kani Ka Video Bat Ngakwa Ya Ka Komen Ka Jompi Ngamdei Uba Yasha Yano Bat Ngamdei Uba Join Bat Kino Ki Political Party Nrei Ngadei Uri Upaj Ba Kumanga Kumapihi Klem don sing ya dei bano ngasukwa ban pelaj ya kan ka video ka jonga kenang bangan yo ya ki komen ki jongpi hato yu raja rupra kabut syai pinyadi pinya peno ban ngakwa ban tip syai ru ba halur ka jingle bha jong ka NPP kala pen yo iki development ba pher te pisngeu kumno bat halur bagi keren ya ka VPP ba kiong ba kidei tang ki bahala surok tenga kwa ban ya ko iyo ya ka komen jong kataru tang kumta kublei subun sngopha so komen ngai snem thamai basuk ba komen ya phi baro sngopha ha unus nem arajar phun riu ngin yo ya ka kamai ka kaji ka babit ka babiang na kamta kiying kisem ki jong phi baro upaj ka bri hunyo trem tang kumta kublei sibun ngin se sempat ha ka wei pat ka video kublei sibun